Ka documentary film na Meghalaya ka bukerteng ka achik call The Uncharted Caves of Garo Hills bala direct da Gregory Alia Warjri bat penmi da ka Nomads film kalayo ya ka jingjob haka kerdan ka beningkong haka professional category haka 19th International Congress of Speleology kabalalong ha Belo Horizonte Brazil. Hakani ka jingya lang sam kusnam halor ki documentary film kabaya David ki krem ki kro hakeleng ka purthai kila don baro life li ki film ha ka ba khanyo tli ki de ki bahab haka kerdan ki bala tebet bat khan riu haka kerdan jong ki badang sedang ki balawan ye shimbenta na keleng kiri kenthop na Brazil, Australia, France, Slovenia bat Switzerland. Ngis ngau sarong shibun halor kani ka jingjob na ka benta ka Meghalaya bat ki kenhuan ki badan benta ha ki kamrung krem ong uba warjri. Kani ka khusnam kam dei satya tang halor ka film Henry na ka benta baro ki bapenlong ya kani ka jingya lenti ka bajob kata na du ki traish nong bat ki khot ki kenhuan war bnia hadu ki scientist bat ki nong shim benta ne artist. Ya kini ka film lapen I ha kini ka jingya lang de ki riu shampang ha ka bay day bat ki krem ki kro kata ki bakentup ya ujin Mark Judzin bat Roman Hapka ki balong ka benta jong ka Core Geo Caving Expedition 2024. Ka jing pen I ya kini ka film kalayo pediang ya ka jingya ro na ki babun ki riu shampang ha ka bay day bat ki krem ki kro. Kini ka film achik call ka day ka balayo lepa ya ka jing itu ha ka rensan ka perthai. La deban pen I ya kene ka film haka Hidden Earth UK Caving Conference ha ubnai nailur arajar arpusau bat hali Festival des Voyagers del Sea ha Switzerland ha unai wing uju usnem. Ka jingtmu menta ka long ban pen I ya kene ka film ha baro ki school bat college ha po Meghalaya kenang ban pen shilori ki kena bat ki samla pule ban kentiu ya ka jing soto halor ka sayan ki kam jungok kai bat ka jing penne pensa ya ka mariang. Ya kini ka film laring dur hari lumgaro ha ka porba penlong ya ka Core Geo Caving Expedition 2024. Ha kini ka film laring dur ru ya ka jinglap da ki start sayan ya ka shinrong ka wasa jong do ka huel balalam na tolegre ka bapen pau ya ka jingkong san jong ki krem ki kro ki badon ha Meghalaya. Ka Core Geo Caving Expedition balaseng da Thomas Arbens baru Ayush Singh kalawan raklang ya ki riu shampang na India bat Shabar Kumju ban wat bnia bat ban bu jing tho ye ki krem ki kro bat ye ki jing tip bakong san ha kaliang kasayan na kaliang uba warjri ulapen pauru ka jing sngongu ye ki khot jong ka expedition ki bakan thop ye uba yai nang san warjri Loving Star Khongkai Derek Lindem dalariti nong pure Benji Singh bat usoni doling ringkat ye ki nong kershan ki bakan thop ye ki bor penyai district ki nokma ki nong yalam denti traish nong TM Pro Recording ka Achek Cavers Exploration Society kumju ya ki nong shong shnong ka tolegre bat kerpang ru ya ka Meghalayan Age Ltd bat ka Sarkar Meghalaya ki bala ai ka jingkershan bapura. Kani ka jingjob tang ba ka bu ya ka Meghalaya ha ka map jong ka perthai ha ka bay day bat ki krem ki kro Henry ka penpau ru halor ka jingriu spa ka jela ha ka jingdon ya ki spa tenrai bala penlong da ka mariang bat ki ban kring shu shu ya ka jingwat bnia ong uba warjri. Winner professional over 20 minutes. Switzerland. A chic call ou Last Dance de la Terra. Directed by Jean-Marc Jutzet.